hublay phi baro ki peranga ki badan hak ni janmiet tiam ta kasngi perlok kadai ka sngi ka bakhadu jonga bandan hak ni ka jakama hak ni apo Madhya Pradesh nomor kembang la ayatu EP yo transfer di lasai ka sngi hak mi no lang ni lasai ka sngi ngin hak no nang ni ban le no chakawai pat ngahab le no chakawai pat ka jaka ka bala yo bantre kata galong sha Hyderabad Telangana Haka State Telangana Hyderabad Secunderabad ru phila ban tep ya kata ti bat kawai ru perlok ngangabu ya ka profile jong kan ni ka mementa ngabu da badan nang ikun jonga te ikun jonga bro laingot bro arngot badilok marka dei kasngi ka ba comment mamenta no marka dei kasngi bat de jong i khun he jonga iba kerteng isania ti hoj haying kilaya celebrate kilaya hot cake kilaya khot iki perlok bahaying asem ki para marjan tu ti manga teng kami olat nomor boleh ngadan sejengai te to maki kilale comment nagaliang jangaru ngala hunhi ngasyukur san tang na jangai ndai ilente kami ora ban dan mah tenga tang kawe ka bagi kemen ki khon tarung la ngau kemen ila dero kamkor lang siang hublay phi api dan hakane live minta ti kiwe ki perlok ru ki bape jaga live hakane kapor ti kane le se nganam yo shu la kham slam ban le mo kane le se kala bandai ka las jonga ya menta katu kane banai ai bangan penmi kino le ne ngan le live nomor dangala le tre saka jaka ka batmai te ni hab long thamai ha to jaka te kinan ki ba ngin kampun kam kumba katu ni tayeu ya sakawai ru perlok nga ko abane thu EP hadin katu katne hi nga hamle ban training lovely happy birthday Sania nang sait nang klain nang le tip singi hoj kublei sibon ya kan ka jing ai ku blei jong phimo ngatrai khon jongaro insape ya kan ni insayoi ti kublei ya jing ai mensim jong phi ya ikon jonga isania te ngatrai dan ki ba itu ya isa ruai isa yu na do dang red ngahika ya ban ruai ngahika ya ba in hakata korkom in nang khamtam ban rai ban lei kum tu hoj bro khani la ban ni ban rei ngai kai i wala da imdan kasur ka bas ngotanat rei no nang red ngala hikai i ba pide ban rai te set ruai hi set don gi video ne ka channel ka jonga te menta ba ila khambun kam te i ka jeng pule menta ila song class 9 te ila dap khat saus nem menta ka sngi te ila song class 9 i pule apo ka school army apo persilong te maki menta kilaya le komen ka birthday te ka banga ong mene ba nganam yo shu ban le live hadu benai Oktober Desember ngathrai mentas nem te ngathai la kham janjar mar dala litre shakwe ke jaka batmai ka kham sem jing ye hi sabat ko ru ngadan ka training ka balai benai ngan sedang nadu khat sau tarik te hadu benai basi phau khatwai tarik te nang ta pat dala dep ka training ngan sawan se silong te la bandai ha no ko por
la bande hu benai Christmas ne hu nu benai Kodorlin lau pnyau happy birthday to your princess Hoi kuble ye firu ling bagi message ki jong pi kemen ba firu pnie yo hakamet ka bakoj bakya te perlok ki ba wan nagane ki ba dan menta ngan mi yo syu ban yuma wat om sngoi ai ngan se kendo pat ma dang bun ke por yang ni kamtam ki perlok nga sngotanat ya fi ki perlok ki ba bisa kersan ya ka ni ka channel ka jonga Hoi kuble ye firu Kodorlin lau pnyau kuble ye firu ingin saya kenduk pat hakiwe ingin senang penmi ki jengerwa ingin senang penmi ki te kani galak long kepor ke pakhim bayanga hagi ni kepor nomor lai panai ngam yo panai ngam yo ngan hapsa ke training ro kalong ngam bae nomor kadon ke training ba ka promotion jong ngam te ndala yo promotion ngan sai thu ep ndala dap ngan pendep saya ke training yo le sing ngam la te bangan itu lupa menta kam long Precious Lingdo ini telah ada i mama nalang tor hi happy birthday to your Sania na i job lin Lingdo kansi job lin Lingdo kansi to bahing jong hi to job lin Lingdo kansi ngatrai la ada i khun jong mama ladam bakla i ma Precious Lingdo ngatrai dei batrai haka agriculture kum director jangka agriculture ngam tip syuk mentai teri hai ngasat persang ban phone ya i te ngam ju yo syuk te to dan bok pen sat pen klan ikon ru i jam ti lin ling dok kan si hai le firu ma ling baga jengai sim yo sibun ki jingker khu i merit na nong try de merit na nong try to kuble merit ta ngatrai fiasa ya klan Precious Lingdo nomor badan arngut ma Precious tom lele da kalong gejing bakla nomor ba itu merit senong try ngatrai fia klan do merit situ ki kun brokot ki para ngatrai fia klan fiasa te to ngret senang sai nang klan firu te galap Precious ngalak bakala to nilai to ya kata ngam i bah Precious to ngalakan ma je gitu itu ki para to te to la i hai ba to ya firu kumno pia sai klan ba situ ngakan mana punya saya kelain bat ya lek bah ki jing pule ya lek tip sengi ngin sa iba in la don satu ngin sa persang banwan satu ngin sewan kai no isin nomor via dan biasa ka jaka ka bakam jangai te kam tam mengaru adon sejengai hoi to firu nang sai kan yo ko kia hoi to yaki message jong pi ki jing kerkhu jong pi kalong ka jing ai khule ka jing yom sem yang i kumtam ntakas ngi ba kadegam birthday jong i sania kasi infotainment khublei ba sining kong ngai i live bi jong pi welcome ma ba welcome ya firu ada pidang i te sa subscribe lang ya ka channel jonga tengar ngan sa page lang ya ka channel ke jong pi kasi infotainment ma masa subscribe lang ngan saya kersan lang ya pi te yele ban ini kersan lang mo ngan subscribe lang kum boong mo ini kersan para mangi prakasi ki bang itip ki bang yes ngtu DJ dekhar sania ka khun jong pi ba hoi i sania ide i khun jonga khun ni kong jonga i mentakas ngi kede ka birthday jong i te i la bun kamba ban le untuk
kadang de kapor jong ki lung khana la da ki yo ban le bat de ki kemen ba ki song tanat de ka ki kan ma ga sngi kha la de ma menta ba ki la kam he ki la song thu kapor badang rit la darang rap chisnem de kim patip ra ado lesnem patip ki lung da ki la song thu ya kata ka jing celebrate birthday kum mangi ki kimi ki pangi pentit cake ya banot cake ya ban khat langi ki perlok kalong ka jing kemen bahaya ki hoi to khuble shipon ya phi khuble shipon ya phi khasi infotainment ma ngam te perteng tang ba phi kat kum ka jing pau hang ne khasi infotainment te khuble shipon ya phi ru ngathrai baro phi ya biang phi yo e komet ko ba bokya ko ba phi ya long hi te mangaru ko ba long kom ni hi ngabiang hi te kumbang ong mane ngabi no e ni ka jaka mo ka bangala trei hang ne la kumba south nam steng ngawan hang ni ka jaka nadu ka por covid o snam arzar pau te ka de ka por ka ba e ba ni sya long akadu ka por bangin da abang iwan ngi habmat sibun ki jinge nadu ka lenti lej lenti wan kum tu ngi hab sya tes covid kum tu ngi sya inject sya dung no kumut kat bang iwan mo ka jing tes jong ki te mentang la dan hong ni kumbang saus nem sitengi te kalakut ka jing tre jonga nga hab mi no la syai miet ban lej no sa kowe pakacaka DJ Dakar ogas ngi kha basuk bakamen ya phi sania dan bok ba pinyo kamet ba syait bakhlain ublei un kurkhu yeng jong phi hoi to khub le sibon ya phi ru ba DJ Dakar ne la ban DJ Dakar mo ne ba ngamla phi ban tip nomor ba kumba bakala kan ni sisin ba idan iwe ide I kong tang bang ong we dei ba no ngam tip mo di ba shortcut kum tu da mi ber kerteng kham yu to tom le tang ba kalong bi phi khub le kini kintin ki message jong phi ngatrai khon jong aro in sapule in sapej ngatrai la pej ru kata in pat mi ngatrai dang bun kam min sapej sibet te ki jing ai khub le jong phi ka song yo msim kamtam mangamo kumuk paru sa yathu I khon ba kila don ki perlok ki bala perkhu ya feeling bagi message te snok kumen sibun kasian pun me hoi to khulei firu ma te kiba nang kiba dang pej te la dan kiba dang yu ma Austin nong besab khulei ba Austin nong besab ngatrai de na nong besab te la de ki ja bahiyeng hi bat la de na gitu nomor kinong besab hi te ngatrai kidan be gitu ki thain lau mai ki thain kidan ba sa bhoiru kidan ki bahiyeng tinga ngam kan ma kurteng ma wat om sngoi ei nomor le se don ki dei ki bahiyeng jong ki de persa jong ikthau nomor ikthau jong ai dei naga nong besab te bun bha ki ba yu ada ni mano ru nomor ngam aban kan ma kurteng nomor te le se phide ki kenja khahi mi kha kum tu jong ilok jonga jong ki khun jonga wat jonga ru kum ju nagaleng jong ki khun tengai khuble ye firu tingba kan ka jing ai jing ai khuble birthday jong phi ya I sania ngasngo ban ai khuble sibon nomor kan ka de kasngi mentang khen bet ka de kasngi jong I sania ti jing sisa ngam mud raban le live ngalapun kami tang bang la pendep nak ikam ngala ong ba le se mo ki perlok ki ba pe janga la sha dang la le live na we ke jaka ngan sa ong mentang la don seni
te song ken sakali mano fila ale chatu fiklam methu e gamta fiklam yu te kan ne gade ga last jonga bangale life nang ni te ngan sa yu dangal ayo lat ngan sa pusang beng na tairu te ngam tip chatu golong kumno ka kam ka khiane ka suk abang ngampat lek ngampat tip te le sing ayo lat ne kumno te ada ngayo lat hi ngan pusang hi takadau ngam ban sim taga jan mit ban le life na bang kwa ban yathu ipi ba kane gade ka sngi ka bakhat do bang hap mi no la shai nang ni sain kharjana hai firu sain kharjana ngai chu i dang phi ra ka kti phi yu te ya firu kumju kan men ba phin yo kan men ba khat na long se jerwa happy birthday sania ublein kurkhu ya phi phin san ha ka jing tip beriu tip blai bat ban long janai ha ki sap ublei umon ban pen kam ya phi from khun pakna deng mokat oh no se to hidei ki para kha mong yelong chi para hi namo katat mo kidan ki khun jong pakna deng te sngo komen ba fila kan mau khamtam kan sngi mo fili iu ba mo ngirang ye kendu akatu bangile cha ying mikha hauni bunai baar kumtu ngakan mau te nga kermen ba pinya saja klan biru situ gi para mo kermen yo gi ka met ka bakaj bakhya bat ublai ru nang don kat bat thi heb jerwa dan bok baka khun jong phi akan sai kan khya bat kan nang kiu irat ka liang ka puli puthi happy birthday ya phi sania hoi to khub le ya phi ru nga tharai kineru kila bandai na satu ki bahieng ma lalong kum sipara bat I khamtam le I nong se jerwai la ong bade na mo tat khun jong phakna deng le ani nga mes bai fisiaru ba wala dan sejangai makana ndeng akan mau fisia ngemio ban ya kendu man kapor rei kadon pe kejing kan mau mo kum sipara kha khamtam yelong kejing iet kadon wet kejing ya sengotenan abang ya kendu teng lele ngirang ya kendu bat nge sengotenat katu kapor ba nge kendu agapor ngele kai se yeng mikha sa mosnam nomor ka ki mikha jongi kidan sa mosnam te katu kapor ngi la lej mo ban kum kata korukom ban penitu ka jeng lit kai jeng khun sa yeng jong mikha mo ka ba se long kan dustur jongi khasi te katu kuna snem habangi la ya he la ya san kamut ngi kwa ban penpau kata korukom kumba kadai ka dustur jongi ki khasi mo ban le kata ngatrai baro ru phiale hi kata tingila pendap ya kata te kalong ga ega jing sungu tenat bah habang e kendu mo ki khun kum ki khun kha kum ki khun jong ipa jongi dei bakham he dei ba he tam lagi senrang te sabat kawe bakna deng pat dei baar tingi yo bakan banyak kendu langgi khun jong ipakna deng bat ngiru kan te hakai katu kejing kendu lenga das ngau komen ba nomor ba akipor mensua bat akipor mentangi la ya don lagi khun kikti te kum ki khun jongi para ngila ya don lagi lok lagi khun mo te ngi lang kum tu long kalong ko kejing komen ba nomor ngi kendu lang ban pen I ban ya lek kum tu ngi kendu lang ya kendu ikituru ngi yo ban ya kublai ngi yo ban ya share mo iki ai
hoi ngala heb jerwa ngala pule biang yang mesti jong pi dan bang baga khon jong pi kan sat kan klan bat kan nangki irat dah kiliang pule putih happy birthday ya pi sania ta ngatarai sania ro insa yo ihi kani mesti idan sayeng te i kemen ngatarai wa yo on pule kumni lami biang iba sumar lang dahar halo sar nga hoj nga try da fila pe ndom ne fila yo I ki mga keren na ni gajan mit bar kani gajan mit kadai ka ki barang to ki barang join ru ya ki ngalawan repeat biang nomor le se mo gidan gi bala pe chum tu gi bala yu gidan gi barang mi gi barang join ya piru kadai ka sengi kumanga kupang dan kajing kemen mo na banta ka khun ba kadai ka sengi birthday jong isania kibam itu ya I kibam I khun jangai sa ruai hagi jing ruai hapok kani ke channel ke jongar idon hi tela da fiwat bah pin salam tela don komba kartu sau teli lai sau teli ke jing ruai la sa ruai hoi ta tom le pidang slam mo pidang wanti tom le kata hoi kal kadai hoi badan ka kam tu mo hab ya pendet sagi kam gi ai te kemud fila be le lenga song tanat prat kan fila be mo fidan naga duti ru fila mariawan hi fila pe te kublai sibun pala defi lajong ya jong imat de lajong mo phi la chu kublai kum tu te piru kublai tinga karpat defi ki perlok ki ba lada phi page mo te ai ga jing kersan mo lang link ba ka ba pin subscribe ya ka channel ga jonga like link ba ka yu to sa subscribe klik ikatu ka profile jonga subscribe longkum ka jing ya kersan lang mo ada pisung tanat ya ka channel jonga set pen mi kumni namta ban jong pi kino ki ya discuss nge keren te subscribe ke channel jonga nga karpat bapin ya ai ka jing kersan mo hoj jing siang aku ban penkiu kani nama khanang ba nganang yo kilat lenti om dari tang na banta kata mo ban bangen ya yun rei ngaku ba lingba kani ngaku ban motivation ya bun bagi ki perlok mo te kata ka de ke jing mu jonga kumbang yo mninga pa banai mesim lem ya baro ki badan lagi mo lagi pau ki jing ki ni ko apa ne share lang kani baro bat ya baro sumalang happy birthday to you sir ya ka khun phi god bless you haji ikhun jong amo te khuble phiru sumarlang kade ka birthday jong ikhun menta menen piong klami opait mar menen rung akram da ayub ha menen gasngi gi le farewell yangi mar bangi hapmi no nang ni te gi shu le kom tu te ngasu le live hendiat mar ba ngakwa ban yun ma kidan lang bagi perlok ki bangi habyami kidan balik ngidan laingot songot tu ki bangi hablit tre no te ndu pat kom tu te ngin le se mo bat ki perlok ki bang la tres lem untuk ka set long ka jing yu ma wang ye yu no mi kan do shu te ngi hab ya yu kum tu ya kan do lang kum tu ma sa le live ru nomor ba kidan bat ki perlok ka no snem pi ong oi khun mo mentai la dap khat sau snem ikun ba he la dap khat sau snem menta na perkhat channel hai sar hai firu na perkhat naga na perkhat channel hai firu te kumno filong bat kumno ngatrai phi biang hi te ngan sa pitlang ya ka channel jong firu karban phi set biklan da phi ong yang nai ong re ngan sa subscribe ya ka channel jong firu phi dang yu ngan i ba ngan sa
yarap lang ya ka ya gino ki channel ngan sa share seki perlog ru bagian subscribe lang ya ka channel ke jong pi ngin yarap mar bilang iwai te la da nang ni ki ba le YouTube channel ma kin ngin ya subscribe lang para ka la da ki subscribe dai kamdan jing iu re kamdan kono ka jing du nong yangi kalong betang bangi la klik ang tu ngi klik ya tu batok subscribe teng sa klik ak tu bell button ma ngam danang bahafi ban le male ki wei tang bang asu ong bet ngachu yo sngo am ju kham ong re ban yu re ngakwa ba ban ong nomor bale ngakwa ba phinyas no okti bat yes no okti lang mo baro te sumarlang fi ong adang sedang mo pedang yo tang san post subscriber ban yo le hoi phila la ban le live haba pidan phila yo san post subscriber amar kat kum ka jing betha jong ka YouTube hi ka long be san post subscriber saneng phila yo ban le live te ka bah prat kin kata te ngin subscribe lang ya i sumar lang ba dia kiwe ru ki bale ya ka YouTube channel ngin subscribe lang ngin kasan lang nomor kani gadi kalat kaba yarap ha nada pinang ban penmi ki video pinang ban le le ka yarap ha ka yarap sibun nomor kani ka juk bo menta kamot pide ban le ki nomor ka we ka long ba pen pawi ka sap ko jong phi mo ka jinge long perlok ka jinge kontak iwe ka jinge itu itau wat lang imyo i mar khamar ru unrei lingba ka jing yu mga le lai pun be ngakan mau lo ki kerteng jong ki brio ki ba acha iwan kum tu deh ngalakan mau baik ngamis ni gitu ki boman ru ngamis nomor bele kalau long kani kalau long kum ka ke jaka ka bang ya kendu perlok iwe tela pilong boring ka jing em jong pilong yu te kumut file live mut pio ban he nia kum he nia mangama te pio ban ya pen ilang ki te ki perlok ru nang tu kila teks kila ya ai ki message kum ta te kalong kapan pro ru ika jingmut jeng perkat jong pi kenang wa pin perkat ya kiwi kambas new dai pilawan no hang ni te pilak glad no kan te ya ka ba pin lech sang sini jatai pin cha ya lambakla ki yu te kamot ka bha plat kan ne perkat channel hoj ngibyang sar snotenat iki jengkan hoj ai khub le ye firu perkat channel te ini le kom tamo te ilio edit sar sapej lang channel jong aro ho joj mo ilio edit an sapej ki bala mi hi hang ni te ngam ju kan mau long ngam ju klet re ban pej nomor hang ni ro ngala pej bang la yu ngala bu da record bang kan kumnungan kan mau gitu ki ba yu bakar pat ban ya yu min habya kesan lang iwe la dade ki bele itu tor da ki paj ba ki bam le ro ya persang mo ya kata nomor kan ni kam dere ka ba la persang kam dere ka balut pisa dan ni ka ba hapin haban siu ka sulong betang kumno pin sedang tela da phim nang ban sedang ru phila ban pej ling bagi video ki dan sibun ki jingkai te phila ban keliru kumno ban sedang la da ngimnang mo te keli kin bun ki perlok ki ban yarap ban batai kadai ke ba ong i ba sumarlang ngenya kersan lang iwe ngenya yu kani kamdei mo ka i wan yang ila ngakan mau ilawan na katu ngakan mau ini ru nomor ba kisin pa ilawan dai ngakan mau bet ngam ju klet re happy birthday kun jong pi sir MGBY may God bless you to ya firu te wan yang to khuble firu pin cha ya klan pin ya long kum ne kum ba phi long hakini gitsingi pada ki por ba dap teman ba ke jing sumaro blai ka don rangkat lang bat phi ki bayang sembaro te blai don kor ko ya phi
i lovely laong to ba sumarlang ngan sa subscribe pi ai kerteng kumno ka channel jong pi te ba sumarlang pi hab yathu mo ka kerteng jong pi ai kerteng kumno nomor kin sawat kin sa yu ya ka channel jong pi te pin hab yathu yale ban penmi imat kadai betang sumarlang mo nomor ngaru ngan sa page ken te ba sumar pin sa le kumta phi kum tu mo sumarlang ho ngaru ngangai da phi yu suklik we itu sa page bai ti idur ibalong kum ubnai ha pedeng pod idon i ba sumarlang basau kum ubnai ni kasngi men step teh pedeng pod i dan kadur jong i ba sumarlang te saya subscribe lang pi ba baro ai ga jing kersan ya iru ngine kersan lang baro iwai pa iwai mo ka YouTube kalong kawai ka ba pi la ban pen i ya ka ai ka sap te kanu mo wa pidan te ngaro misanga sa persang hi ban yu nga persang na mangarwai mensua ngarwai kum tu te teng ngala dap tap apa channel tu ngas ngo kum bamlong le ran te ngaweng no tengah le khambha no hadin kum tu teng fi nomor ba dan persang sur la jong long kanur kom lu ngamda sngo sngan ba ngamda sngo long confident bare ngan ngasai perkhat ngong sa kran ben la war tan te kajing persang hi tang ba kawai kalong di ban long silor mo ba pile kono persang ban minat bah teka long ga ba kajing mentoi hi ya ngi simet hi te ba sumar sale kam ta mo kin yu lovely long okay ngan sa subscribe mo to kulai phi ting ba kajing kersian long jong phi ya baro atrai kadai kani hi ka bangi ya trilang mo ya MCM iway ngam tip kanep jangam ta kalong kumno ka slam ne ka kloy ne ka yu nomor meninte iman ngarona ka jaka ka bondo biang bare kana do te ka thut iman te ka jing thut te kalong ba sani la jur slap te menin kala slap ha menero ka slap hi tangba hakane ke jaka ngatrai ka khambyang hi kana duak tamba kadam ni ka jing thut khendiat nomor sani sa jaka dakhar sisin bala jur slap kamut kadon be ka jing thut teng kalip kala komne mesingi la ther ba slap kalip kala te bun ngat kiba yuma mangaling aklam yo ban chas mobile kum tu aktif kan me lain ne kum no te hadin kum ba siteng sengi kum tu kasami kalain badit ling khoi thiong hai sar khublei sibun yaki jingai kersan pada men sim yengi ki patba sar ublei unyai don rengkat bat phi nangai bu aki jing duai ya fi sar wa phin long scam em jong fi ku blei hoi barit ling khoi te e fi ru kum ju barit ling khoi ngathrai fi de na na ki thain ling khoi ne kum no ngam tip te se thu ya ka jaka ka sa jong fi la long ka bala te ku blei e fi ru e ki kini ki message jong fi ki ai mit sim ha yang kham tam bat yengi baro kibaya don hangane live ba sumarlang fi ong bolang ban number phone ka sumarlang ngan chong e phima ban bu number phone ka long kam yu te kam bahare haka yu kain te phila ban kontak ka email lang raphi da page ka ne ka channel jonga ne pin sayo ka email ka jonga te kontak ka email kila dan rugi bre ki badan kam ban yu tu kila kontak ka email te ki badan kam yanga kila kontak ka email kila pha message tenga nga page bat nga sa share kan yu lada kat kum ka jing kam ka jongki
teng ki dan kam ki jingwai ki dan kam ki no te ki yo ban yu nomor hang ni kamlong fi ban bu nomor kot kum ka guideline jong ka yu kim sha re ban place yu phone number te ka bahab pin le kam ta sa shu pe ja ka channel ke jonga pe ja ka yu pin yo ka email te sa kontak hang ta te kam dei banga ong banga sarong ne nga yu ndai ka dei ka rukom kata bangin habya le kam ta la i para na makotat mo i nong se jerwa nong se bat jerwa kalong ka jo i ta ba i kai lang yang ya ka tonic sulfa ani tonic sulfa mo nomor nga syam jeng ya ka bit bat kimne kinod lada nga kenut lada pi yo po lada long nomor ngam yo lat ban lej pule pentebet nomor ba kim to kabit mo tonic sulfa te jing sisa te long tonic sulfa te kat kaba phi kadan kam hi ban lej pule mo kat tonic sulfa te ban long yu te to ya kabit tangala ban matai nomor bang sechna track nga sechna ki music te kabit nga tip bha tang ba to dayo lat ye fi ngan sa nomor udon phone number kum tu ngan se kontak ngan sa le personal le kata ban nga sa batai ru ngan dala kamyo kalat nomor dia mentahi badang don kumpang la itu nu menne ba hable sego ke jaka ngan nam yo lat menta kumba lai benai so benai menta ndu menta yo se kala ban long adu ndu benai ru te masale kata te yai persyang hi ban pen tibit kum tu ai persang leng bagi pio gi jingruai ele ban konut ele ban itu usur jong kinut ta kan yarap tomele kata ngan sa persang shining sangdiar kadai ba to kadai firu pila recommend ya ka banga ong matharai pila sangude hite kublei ba ya phimo ba shining sangdiar sar good night ngan bam so hoi to ngatharai pi habam no nomor ba pi la tangan mo la dei ka por ba red lingkoi nga na dom jerti sarbat jan mau keruat sar satu mo de piong itu sa mau keruat te langsung tu hi pidena satu ru kidan nganang mut ba ki lingkoi te kidan sene sejan soyong ba ya khap bat ka mo ka soyong kadon kalingkoi situ nga perkat ba pidena situ tom lelei mar ki ba na situ te long saja jan saja yu lajan kamairang lajan ka yu ngi saja tip bahagan tom lelei to pat ba ngan thiano sas bahasa ai lang kejing sa to asmang sabam bahama sabam hadu ba pinda kadang pirang la thai pila wan na jing tre te sabam ski jai ba sathia pat ki bala samthia hi te hi ma yong bala sa ta samthia te senang thia suk ki ba la thai samthia ki bala yu ma wat yure lang dala thai ki bala thai samthia em tu pide bani thia na ban yu na mala sai le se phi hab ya khidang step phi hab ya le la ki jong ki kam phi hab ya le ki jing tre dalam ko mga le nga ki san beji ma sene dan nga jing tre atuti te nga la thia met ru tu tong ban sem step khidang step hab khi teng dala kendit tu khi adu na de ko por hab le mare hab le exercise hab mare san kilometer wait man step te kata te dari badan hieng tang julai tren mar ba hieng tang hab thia singi dakhi makana kam tu sukhi mi sharur chakyar kam tu su konki tang kamet ni kam tai rei benang bolin mare ta nga nangalit mare te nga try ki kseu ki la ya wer fi wei tai mare sama ki wei ki sinam ro ken saya ong ani lo de nong tu ne wei tai la chu mare sorok marwei te setu ngam ju million re tang bat dayo kalat hi ka babiang te ka don kam hi bangin hab ya
penki kamet ni le exercise kum tu sab ngin le ki jong jing trai si z ki liar ani mang wat kena re z zgliar m pi na e pat mo kasnong ngadai na ngani thu kasnong jangan nama la song bun ki jakarta kasnong try kadin dalang tor ka barang sa area merang tinggal song kha sa soyong area soyong te ngidan ha upar silong ngidan bagi kun mentang isa upar silong kata kadai di sangoi pimdan duti ba pikeli bam dan ti hoy mentang am dan duti re mentang bro istayo nomor ba ngaban lej na sekoi ka jing trei ka jaka te ngayo suti menta de ka jing pen kre jong ngaban lej yu ngam dan duti re ngam dan duti badan duti te nga kham jan jar hi ban yo le kum ni kam dan duti re ngalong yu ve men sngi su lej kum tu ki dan ki kam jong nga gi ba ngade ban pendep ki ki bang ron kam sini stai su lej bat jan mit ngasong bit kum ni phone hayeng bat le live kum ni kum bang yo lat menta channels kasem ni thia suk sar ho je firu thia suk na perkhat channel tila retracted Rolling Stone ling do kon si set hai okay to hai firu Rolling Stone ni do kon si dei para kur jonga hi ngam tip tong dei manu le se dan dei ba itu nomor kerteng dei ba yu le se gi dei gi ba yu ma ki bangampat da yu nomor aslam pinasinong ba adu mami le se ini ide i kur jonga hi ling do kan si te bana assembly pi dei charge user ngade charge ling do kan si na lang tor bana assembly pi dei user na lang tor hoj ja assembly itu i Rolling Stone Elegancy itu di para kur jonga silla tia suk masar hoj tia suk ye firu tip do ling do dei roj bung rolling dei roj bung rolling de kamon latip gain ma bung rolling de la dei to la dei ki la bandai ki kenja yu ade banong kinyi ne la dei banong separa makil ki dei ki yu nakaju hi mat kisnang nakaju kisnang na perkhat channel kiying me phi na eastern west but ngi himo hoj na eastern west na po eastern west si salang tor te ka eastern west na tarai phi tip what ki badi nasional ngi brang rit kum tu nomor ngalami la pala dek arpu snem mong la don sabar te ki brang rit ki brang sukha to ko pole ki brang yuri ki brang khulung le menta la he ki la samla makiru ki la da ki la khai ki to ko por menta ki la don arpu snem dangal ngam itu isu re menta ma ki la bun phi ki khna ki brang rit ngam itu isu ko to ko por ki dang long sibu la da ki don no tang lai snem ar snem ki dang khulung te hadu arpu snem mo ka kum ka jing tre jonga le mo kala ya arpu ar menta reply la continue te kila samla kila yo briur ngam tip re nomor ba la slam ma la ki post nem he te kala long ba yu kain nga la ba clear ngala ya menta arpulai ka service jonga mo arpulai ngala ya ka service jonga ngala pendep arpo ar te ngala ya ka kala continue arpulai te kala slam bapi kembang ong ngarang su ong menta bala daki kitu gi badang kha khamtam nasionong mo ki bakha haus nem mga join mga kamot hadu menta te kamot dalang kando kila ya he kila irang ba kila samla mamla su re ban itu ya ki tip dei na e yu da dei u baying la jong ru ba nomor la he nasionong mo gi bun te ki baying jongi mo te ki badang khulung khna am to nomor ngarung apoi teng sabat kawai ru la don sayang ki khun ni poi be teng subu no si sin si snem la ni arsin ne si snem ngilej be yang email kum tu te la ya yu yang tu te ki ba sesnong ye ai te kala kham janjar hi bani kendo
ba sila sila ngam tip pidi ba pidi kong tom le mo sila nga la tre slam pi sene kembang rang si tu mta ta ka de ke jubab yang ai pi kembang rang sukran mta la slam sene la tre la ja sa ngla long la tre sedekar ki post nam mo ka balong minimum arpu arsnam la tre te ka jing chong thaj janga ka long komne fi namar ba jing sisa ka jing chong thaj ka long wit tang sau snam lai snam sitang ni ka jing chong thaj ka bang ade ban chong thaj tangam tip su namar kumbang la da batai na do umne ngong bang habli training biang um tu kadon ka promotion na im tu ban yu ma ban yo dang yo kadang kiu kadan sa khamat te da kiu kadan ngom kadang kadang slam ka service jonga kan long wit kumba sa news nem pras nem e kum tu te ka kam jengi ka long wit kat ba phidang yo promotion phidang kiu kadan kemur kadang slam te dan gi perlok mo ki ba trelang ban ngali bun ki bla sam thai ki ba tre tang khat news nem khat khandai nem arpos nem bun ki la sam thai te imat ba dang sa ngi dang don hi ki ba dang sa kum tu ngi sa ja kan du sai phone ki dang sa ki ba yu te ngamla re ban ong ba sakat news nem ngan sapej mo hadin bang adat ngan pendep saya kan ka jing training la da ngayo kloi ka promotion tengah se kan dang kham jerong mla re ban song thai no namar kar ban yo promotion te ka kamru kan jerong te ka kham suk hi ka kam te ka shulong no tang ka we ka responsibility pat ka kabun te la kham he kanu no kam phira la kham ki kan se jerong mut phi kham phi hap kit khia phi hap long unong yalam te ka jing khia ka long khli re ka met pat ka kham suk pan tre ban yu te hap pe ja yu kan te kalong katai gerkom kakti kajat ka kajat kamet yu ban panan kam kala kamso kan re ka khli pat hab kit khia ka khli komno ban long nang panya ban tre ka ban long kombu lidar ne kombu nong yalam mo kono no kam di shanghai perthai jenjar kam menta te dangla ham tre bun ban la kersian hoj kadai fi kata te ba ong fi ba di shanghai nga rungas ngo menjur ya kata mo te ngas ngo menjur mar kalong tai ka jenjar wi kan ka pertai ko menta ladang kerpa long ni perkhat ya ga jing ka ba kamtam satu le mo agini ki por kini ki yu menta le ngi jenjar ka kam ban yo mo te ada don ki ba ino kampat de por te wabe la dangi lawat kam situ pat nimyo ni haban tre gi kam gi ba kat bayo mo mar kalong ka ba haban ni wat kam kumbai i gi jing tu le ki ba set mi le nga set pej ni gi mo ki kum ka tu jing ja pok nai la ru ki ni ki baya di madan kum tu ban pen kerja nang tu nomor kila im hang tu ki yo im nang tu ki kim kwa re ban mi nang tu nomor kim tip dalai satu sa gawe ka Jakarta pan long komno te to e kata ka de ka kamram jong ka sarkar ban pen jaking nagalungi tang imla re ban batai nagaleng jong ngaleng kwa re ban kran ye ka tu mo kalong ka jakayu nomor kalong ba arliang ba kidon ki pajba ro ki pakirsan ba de ban pen kenria yaki bat dan pat ki pakirsan ba isne yaki mo te kata kalong ba setengah ka jing start jong ka government bahkan le ya ka badan kam ya ini lingkoi ngadang su pas ka written exam jong ka UPSCND oh pila pas ya kata te kemut ka long ka AKA ke ba u plat kan ba ya ini pila pas ka UPSCND te kemut pin hab update tang kumno ba pin kinsa IFP ka tarik lene ka calling letter of training sang komen ma wa phi yu ma pensa le training kum katto ka nesnem chapo pune te dei hi banyami ma
kentu nama re ki samlaru de banyami ki bun bagilat ki ba phila ban wat lingba ka wat jingtip lingba kini ki na goals ai kam tu hai ka don ka light ka jingrung ni ka kam sipai kam dei tang ka we ka bantamo don ki ba rung lingba ki we kumba ong ini ba ya ini lingkhoi ba ile lingba ka UPSC NDA kani kadi ka bataf ba kadi ka bataf ba ki ba pas kan ni kamot kadi ki bataf bat haka makadon ka jong ka kadan phi bandrung ka kam sipai kumki officer kumki nong yalam mo ba he ki ba he te wat ki khasi jongi ki tu ki ba yo ka kadan officer mo kimle lingba kani kile da ki we ki makidan ki level ki ba khamret kani ka UPSC kade ka level ka ba he tam sin ba phila clear na po UPSC khamtam le ka NDA le kade ka ba top ba kani te ban pa se kani ngathrai kam dei ka basuk ngathrai ba yaine leng khoi ro ilamat kalong ka no kom ada ila pa se kani le ka long ka ai ka ba top ba tela da iyo hang ne kumut ngam tharai ba in yun sayo hi ban training ban pandai be jing training kala ban long lai snem so snem te hadin kata pat ila direct be ila long la yo direct be arklur be bandeng hang ne te sayo ban join pat ka duty pat te kalong ka ai ka ba sultanat ba ya ki khasi jongiru ki ngaker pat bakin iyo kinem ya bu ka jengmut bang ini watang ikam sarkar situ apo meklai jengi le ngitip ba kam tani ngini wat kam sarkar hang turu ka ba bang ini yo te persang banyaminot mo aba phile kene ki kum kini ki basabar phila apply ki pun ba omde tangka UPSC NDA ki pun ba data phimla ka UPSC NDA te phila ban le de ki we ro ki don ki pun ba ki lan ba phin yo long ba phin yo tre honi ka kam te persang ban wat diktip te ngarungan persang hi hadin dangala kham yo por ngan sa batai ngan sa ajing mut bai phisiaru ki ai kilat ki ba phila ban join haka kam spy mo kum ki officer te ine I ba ya ine kemut direct lada ila le cek training le kemut dala ada kemut officer we direct ko kemut iyo ka post ba he ba kan te UPSC te ki ba pas IAS ki ba euro ki tu ki yu ki le ding ba ka UPSC te kini ki bateri kum ki hapo state pat ki le ya ka MCS te compare ba ki ba pas UPSC ting ba along fair sibon ka along kam he power ma ki kan kar kontrero nomor kadon lagi jong ki kerdan lagi jong ke level ki ba kembala batai mene mau ki ba dei na po ki ba declare na po ko UPSC ki dei ki ba long top kini ki long ka level jong kini ki IAS IPS IFS kom to te kitu ki ba le ki la ban le ka NDA ki la ban le ka kam army ne ki la ban le kam air force navy kom ta kat kom ko jeng pha nang to ki dei ki hagano ka benta ki la ban le jang ta bariling khoi sar dal adai kapor song thai jong fi na join shu sar yakun MLA no fisar ngi dan kam kum fi ban sensar ka imlang ani banjon MLA ani mo kata te siapet mo ba riling khoi ban ya kata te long yamanta hi long ngin siapet kat kum ka jinglong kapor mo ta lada ka ngodon kam tingin siya le taru kam lelai yamanta hi ngam padon re kum kata ka jingmut mar nga konset centrate suala ka jong ka kam tingin sepet ya ka jinglong ka jatu mo lada ka don kam ban hap kemun banse kata lingba ka jing don kat jong ki pa hi lada ki pa ki kersan mo te nakaliang jong aling along briu ba yek banyarap ya ki ba mo te to ya kata ngin saya keren biang hadin mo hadin tangala jan song thaj bat ngan sapet put ya ka jinglong satu kalong kumno ka sensar kadar ka idan kam na em bangarunga
ada ka mensim ka keren la ne dan ba phasiau yang bangan le kata ngap sale khule sibon ya kata ka jingai jengbut jengpi te ta ba have channel link ba have link dot channel boro ta ngala mot dur hi ba phi kendang jong phi mangaru link dot kan si ta ba have link dot ho phi link dot kan si te ngia dei link dot kan si te kumot ngia dei sikur ma te kublai firu ba have link dot kan si bana assembly sngau tenat sar filong brio bapa bat mas kublai firu bana assembly eka jingai mesim jong pi ngam tip ma ngalong gumno yu tong ba long pi pia yu i khamba ba pi hi ban yang ngam la ban batai ka jingim la jong chu persang hi ban long mo brio ba bah te kata kalong ba ka jingim jong ko ban long brio ba te yo le se ngam la kata te ka jing ngaperkhat ile de ba ngayai bit kumni yu le se gi la ban ong ba yo ki i yang te mengalong gumno gumno te ki ba sang thu ki nong pe hi ki kham sang thu ba mo ta khub le sibon ka kintin jang phi senes ka sem le sar le life no haka dress teng teng la da long kam ikop ngan ong ye phi ma ko we kani ro kalong strict ba senes ka sem le kalong strict bangin le life haka dress ti long kam long mo yang bang idan hang service mengin live kan dress te long kan long no kono ke jing pen khenya ka ya ki anggi kendon jong ka yu mo te ngi haburom ya kata ning kong ndre te ban live ka dress kam sem jinge ndre ngi haburom ya ka kendon jong ka yu mo ngi haburom ngi long discipline ndre la dang ile pat ka dress kam da long than re ta ko ngasu pat e piwa dom so ye man balang marba nyang imat hai firu hai ida ma banyang hai lawan biang hai firu sidalin nong stage hai kumno echel kin si la janwan sinong ne echel kin si ne la dei para jonga na mamaram ma te la janwan sinong tengah tradang slam ka jingwan sinong te namar kumba dap ong bang dan ka jing training te ngapendap ja sidali nong stage hai kumno filong te war hoj ngabiang hoj kumbang long kumne hi ngaklan nga saj te training sang diar ba phi ai kumno se ka email jonga sapej ma nga ai ap ngan le ngam teks ngan ni ro ngam yo option ni ngai tai TIBOR SANI ngam tho re tibor nga tho TIBOR to dagrut sudah ma TIBOR Taibor Sania @gmail.com te sampai jah komen dengan saya dengan sa reply dengan sabu no ka description te khulei sibon ne phi ki perlog te kapor gala dap sikenta dengan saya kendu mah in saya kendu dengan saya le biang lasai te nga phi dang yang bun ginong pet te mele sang ya yu te sengotenat ke jing mi jong phi kum ni te ngatra yang ni pun ki bai thu yang ama ki blai ngi ha kendu kum tu te ke ngakermen ba phinya dan na kamet ke bakoj bakya ke ba yu te good night je firu baro te nomor ba kala dai ka por mo la dap sikenta tengah dan kam ban hab yu man phone ki dan ki ma padlock yi ngasam e kum tu dengan sa le live biang ye fi wala da dai ka
ni ketika last mo nang ni na po jaka pangatrim ta in sa kendo biang pat yapi kiwi kipor na try ngin sa you ngin saya share biang ki to persas ngau ternat bahang kunaj to ida marwan ide I kha ini ida marwanyang to kha ya firu to senang ti asuk kha nga ngau ternat wa fi yu iya ngamo kumni to sa nang ti asuk ya firu to te kuble shibun ni fi baro perlok senang ya ti asuk senang ya saja kelan aku boleh sibun ngan bu no ama ngan penkut no wat omis ngui ngin saya kenduk pat ngin saya kenduk pa kowe kapor good night sir ba mar bandri daloi good night firu te good night ja baro ki badang pej ki badang ayu te ngan penkut no te ngin saya kenduk aku ipat kapor ku boleh sibun ni pi ke jeng kersan jong pi ke jeng ai mensim jong pi ka baro ki badan nakani ba ai mensim ngos tera di paro to ku boleh sibun